Sya eki kena bakin wan shanga ong utrai Jisu kumba utrai Jisu ulakot eki kena bakin wan shau ka jinga seng kena balang Presbyterian lau sotun ka kot ngau bhaya pi ki kena baro bapinya syakri lang bat ngi ka jinga seng kena hangni halau sotun ya kani ka Children's Sunday ni pediang ngau bhaya pi baro ki kon kena kat ki bapet ya kani ka program lingba ka YouTube channel bat kumju ru lingba ka local channel ka program ha kani ka step ka bementa kalong ngin yo ya ka jinga lam jingrai na I Mr. Lightpar swear I organis ha kani ka step in long I Mr. Sau Borlang ding do ngin yo ya ka jing pulis dang bat dwai na imis ai jing shai hun mertong ngin yo ya ka jing lum ya ki jing aingo bat iban penkentang ya ki jing aingo ilong I Mr. David Shabong ngin yo ya ka special number na I Fidalicia Karpuli bat ki paralog bat inong kren ha kani ka step ka bementa ilong I kong balasuk wardri Di hakani kapor ngin yo ban sedang no ya ka jing syakri jangi kum ka jing ya seng kena ngin ya rai lang ka jing rai ka ba sanspa kendai pusau bat sanspa prapo na ka berim sya ngan wan syame bat hakani ka hadin jong kani ka jing rai ngan kerpat ya imis ai jing syai hun mertong in ngau bha ban ya lam yangi ha ka ba pulis dang bat dwai Shwa bangan doai ngan pule katto kani naga ketien ke jong blai ka ba philaban syam na ki proverbs kalenong ka balai ka dekat ka basan wat kum juru na ka shithi upol wa apostol shakinong Ephesus kalenong ka basan ka dekat ka beningkong ter ki ketien ki ba ong kum ni tunget how try dala ka donut baro wat wat shanya hala ka jong ka jing shampang tu long phi namar kata kinong bot yaw blai kum ki khon ba yet bat to phin yat ha ka jing yet kum bau kres ru ula yet ya phi bat ula it no yala de na ka benta jongi kum ka jing aingu bat ka jing knya ha ublei ya ka banlong ka jing iu ka ba ubi tungini duai Kukpa jingi bahabneng long bukhut ka kateng ka jome wan ka hima ka jome long ka mon ka jome ha khndo kum bahabneng jisubiye ni aingu eme ya ka jingdoring kat ka jome bat ngi kum ka jing seng khna ha ka ba mela ayangi kani ka por bangin pen long ya kani ka Children's Week bat ka Children's Sunday ngi duai ba mendoring kat bat ka jing seng khna hi borok away kinong ya lam jangka ki dikhat jangka khnang ba kinang la ban pen tulan ya ka kam ka jome shajrang bat kham shajrang bat
kum juru bakinang la banyelam yangi ki khna hakalinti kabade banyat kat kum kaman ka jome ngadwai ru na kabanta inong kren iban sasame ka khubor lingba jong kane kapor ai ba ka ek e ka ba insakren hakane kapor kinlong ki jingbam ki bante ki mensiam jongi khnang bangin long ki breu ki batip breu tiplei pat kum juru ki banlong kanuk sa shakiwe pat ki bampat itu eme tereng kat bat ngi hakane kapor bat kum juru hadu ka bawai no sngo bat piang ka bangu ma bat kilet ki pop baju sham ka jim ka jingi pani kini baro ha ka kerteng uji sikris nong balong nong pen jingi unong sis pa jingi nadu menta hadu halakataru amen nga ai khuble ya imes ai jing shai hun merthong i balaya lam yangi ha ka ban pule nakaktien ka jong ublei bat bandwai te hakani ka por ngin yo ban lum no ya ki jing aingu ki jongi ki khon hep ki baret ki de khot jong ka balang kat ki bia don hala ki jong ki yeng ki sem ki jong pila ban lum ya ki jing aingu hala ki jong ki yeng ki sem ki jong bat pila ru ban poi ye ki sha ka balang lane sha i secretary jong ka jing ye seng khna But hakani ka por ngan khot ya i Mr. David Shabong in ngobha ban penkentang ya kijing aingo. Tong duai nam za kijing aingo. Ko kpa jing i ubah beneng. Long go bukhui ka kerteng ka jong me, wan ka hima ka jong me, but long ka man ka jong me. Ha khando kum ba beneng. Ni aingo eme ablai hasin pan. Makum ki khon ki jong me. Medang sha yangi Hapadeng ini ki balok dan saudong jongi. Bangla mana don hang nega yeng ke bakhut. Ke yeng ke bakentang ke jong me. Ya wan penla ingi kum ke jing seng khna. Bat ke balang hi barok ko wei. Bangin don hapok jong nega por. Jong ke jing mane ke jing syakri ke jong ye me. Ngi sngo ablai ke jing doreng kat ke jong me. Bat ngi duai ru menang yalam. Ya ke por barok ke badang sa. Jong ke jing syakri ke jing mane ke jong ye me. Bat kumni ablay si benta na kajing syakri kajong iya me ngidamon ra i kajing ai kajong ki baret lagalong kajing ai ka bangilio ban lum ha ka yeng ka bakhui ka bakentang kajong me bat kumjuru kajing ai ka bangino senyang sika kam kajong me ha kilong yeng kilong sem kajong ngi dubai ablay kajing kentang kajong me ha kerteng kajong ublay kupa ublay khon ublay mensim men penkentang iki khanang ba ablay syakano ka benta bakum kajing seng khna kayo apanon kam kendalong sya kan ablay nam da ka buram kajong me nang doreng ka papalang sa jong kajing mane kajong bat kum juru ki papalang sa jong kajing im kajong hi ban shania ban bu ti tang ha kajing lam ka bastat kajong me mam esibon ki pop pakring kang me syam ha kajing im kajong hi mereka ni blong i duai bangi pan ka kerteng ka bathiang tam ka kerteng ka dan bor tam kajong utrai bu nong penim jong i uji sukres ngi duai aduk menta seduk ki bom jukut ru amen Nga ai khuble ya i Mr. David Shabong ya ka jing penkentang ka jong i ya kijing aingo. Hakani ka por ngin yo ya ka special number na i Fidalisha Kharpuli lembat ki paralok ki jong i dengan khot ye ki hakani ka por bakin ai ya ka jing roi kerpang ka jong ki. Kekerteng jong kajing rai kalong make room in your heart. Family hiding from the storm, found no place at the keeper's store. It was for this a child was born. They say the world so cold and hollow. The sleeping town they did not know, the lying in a manger low. A Savior King who had no home has come to heal our sorrows. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write His story?
Shepherds counting sheep at night, do not fear the glory light. You are precious in His sight. God has come to raise the lowly. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write His story? You can come as you are, but it may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for His glory. Make room in your heart. Make room in your heart. Mother holds the promised light. Every wrong will be made right. The road is straight and the burdens light. For in His hands He holds tomorrow. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write His story? You can come as you are, but it may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for His glory. Make room in your heart. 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 Nakabenta burong ublay, amen. Nilapoi siya kaway pat kabenta hakaba mentangin ni bayo sngono ya kakubo nakakatien ka jong ublay lingba ikong balasuk warjri nakaliang jong ka jing yaseng kena ngidap da ka jing sngongo ka bakraw ya pikong ya ka jing lakloy jong pi ban shim ya kani ka benta ka ba ka jing yaseng kena kalatan rong hapi tu ublay jong ka jing suk undang don rekat lembat pi bat unang pendan kam ya pi ha ka bayadei bat ka jing sam ka jong pi ya ka kubor ka jong ublay ti shwa bangin yo sngo ya ikong balasuk ba in aya ka jingkren ka jong i ngin ya rai lang ka jing rai ka ba arspa laipo na ka kot jing rai ka ba thamai bat arspa laipulai na ka kot jing rai ka barim ka jing rai ka ba arspa laipo bat arspa laipulai na ka barim. Sipai jong u Jisu renti barolang habariu katuroi yang intur syaprang Chris u kapten jongi ubadon bortam syake jingjok tiau yangi unyalang lakat makanang jor lele watkin ran shania tang hu Jisu dei ma u bashan hajing syakriya u don ka kam kerhai
bahaban kring pan pensyat ki baswai man kasngi kaporhi yungin kin tiu nam sha ke jing job thi yao yangi un ya lam lagat makanang jur lele wat ken ran shania tang hu jisu dei ma u shan sha prang tungin nang tur hakal yang utrai ya lab ya ka gospel ya ruha jing shai hukum jong ungin le bai nong ai can đam sha ka jing job thi yao yang i un ya lam lakat makanang jur lele wat ken ran shania tang hu jisu dei ma u bashan ngai khublei phi baro ki khun hab jong ka balang hoi kham tam hangri ga sngi ga ba phi yo man rakhi ya kani ka children sunday hoi war hapdeng jong ni ga jing ya kendo i ni ga jing e ki ba bon honi usnam baro shi snam hnengi ai ngo yo blei ba phi dang yo ya kani ga sngi ban rakhi ya kani ka children sunday hoi wan la ngi hab ban wan shapi lingba ka YouTube channel ban wan ra ya ki program ba pher bat hoi kani ru ka long hi ka lat ka kabu ka ba ublei hi ulap ple Dia kena kapor ngakwa ruban ai khublei ya ka program committee jong ka jeseng khna jong ka balang hang ne apo balang Presbyterian lau sotun ka bala ibet ban ai benta lam yanga banyadan benta lamat pi ha ka ban ai ka jing hikai ba ka jing sam na ka tien ka jong ublei ka balang kot e ha ka ni ka por khnang ban long ka jing hikai bat ka jing mentoi ka jing bam ka ba kenjam siem na ka benta ki hep ki barin ti hoit kamba pilai bo ika thim ta usnam kolom ki khinna ki bashania outrai bala pen shong nong rim naga kitab ki proverb nong ka balai khot ka basan te la sie hi kum ki khun hap ki barit khla ban kli ke jing kli ban don shibon ki jing kli ka bakum no ka ta ka jing shania outrai te namar ba ka jing long khim ka por ngi nam don por hi ban batai bnia halor kata hanre ngan persang kloi kat bala ya ka ban wanra kat tu kat ni ki jing hikai ki jing kdau na ka tien ka jong ublei ka ban long ka jing mentoi ka jing kerku ya phi ki khun hap ki barit bar hoi kum ju ru yangi ki bala san ru kum ju tinginya phai khindiat hoi nga tip phi baro phi lai tip bahai ge jing tho khana gi babon bha naga tien ga ju ublei hoi dang na du ka kitab Genesis phila puli kum no ba ublei la thau ya ka beneng ga khindo bar hoi kum no ula thau ki baro ki badon ha ka ni ka sla khindo bar kham tam ujing thau ba kordor e ka ba ublei ula thau halor ka ni ka sla khindo ngi dei mangi ki brio dei na em mano brio baning kong ude u Adam bat ka brio ka baning kong ka de ka im tinga nget pikin mau ya ka tu ka jing tho khana bat ublei ula bo ya ki ula thau ya ka ta ka jaka ka ba kensai ni pulik tin ju ublei ong ki barok ki long ki ba kensai ki ba ba ula thau ki jing thong ki bangi don kam ban long ki jing bam ki so ki pai ki badan hapo ka per eden Hikin mau em bau bleu lo ong pat yo Adam ba ka em na ki so baro ki badan ha ka ni ka per phila man bam handai tang no new way u ding so u ding so jong ka jing tip ya ka ba bha ba ka bas new phin bit ban bam la da phi bam da ka ba yap phin yap shisha ti ho oi ka tin u blei ko ong ba ka bai nong jong ka pom ka long ka jing yam ti ngitip ba kata ka perthai ka ba ublei ula thau janai ula thau ba kanong ka ba bha ka ba bit ka ba biang na dong sedong na ka benta ubrio hanlai marsin ham u Adam bat ka pop bat ka im ha ka pop kila le pop persa ublei kila bam no so jong tau dieng bat la ong ba kila hap no na ka jing kup ya ka burom ka jong ublei na mar ka ta ka daw ka tin ublei ko ong ba ublio baro ula le pop bat ula du le no ya ka burom ka jong ublei ka ba mut ka burom ka jong ublei ka long ka ba kordor hadu kata-kata ka bangimla ban khendor namar ba mla hi ban siu dor ka tu Adam bat ka em kila du ne kata ti kumno
ngi shong no hakata ka perthai ka bala hap no naga jinglong janai but ubrio uya kendu no wadam baka em kisdang mentemen no kila banya kendu kia kendu iki jing ki babonjat bonukam ubleu la be no iki nak per eden kila hap ban let ban lori ka kendo ban ti ban thong ban rep ban riang ban yo ya ka jing bam dah ka basosat namar ubleu la tim no ka kendo asyu bakan suk namar balai kila le pom ti habangi phai ya kane ka thim pat ka bamantang ngi ong ba ki khna ki ba shania ha utrai habangi ngap balai bangi de ban shania ha utrai namar ki ek baro ki bangi dei ban yo haka jing im ge jongi ki jing don kam ge jongi man la ka sngi baro ngi don kam man shania ha utrai manu ba thau ya ka beneng khno manu ba thau ya ka sngi ha sahid beneng manu ba thau yo banai manu ba thau islam kini kita kita ki bagi ong ki basic needs ki jing don kam ki ba kongsan ki ba mangi kum ki brio ngi don kam ngidon kami kasngi ngidon kami uslam ngidon kami keler baro ublei labo renti hakane kasla khando hendrai namar ba kani kasla khando kala don hakata ka jinglong la hap no baro kila long kendrum kendram dut nagata kada dai tang ublei ubala ban yarap yangi bangila ban bit ban biang hagita ki jingdon kam ki jongi kiba man kasngi tenga habang ngajule jasu khana khamtam ki hep ki baren ngajupen ya kini ki chat khnang ba philla ban kham sngu tho khandian te ublei kumangala ong mene ublei la thau yu adam na ka domet mo bat kata ka domet ngi ong tin pharang ka body mo ka body la ne kata ka met te kan ne ka don ni ka ya kini ki khat met ba pher ba ka don ru ya kita ki sense organs la ni ki bor tip tho nei ngila banyo ngila banyo sngo ngila ban sma ngila ban tabang ngila ban man but mdan tang ka met nei ubrio udon ru ya kata baki ong ka sol la ni kata ka jing im mo ha ubrio but kan ne pat namar ngong la ong i phi mne kala le pop em kala hap no ken kam long perfect shu kam long janai shu tamut kan ne ka don wot ka jongi mo kala pop ye persha yo blai ki jing sngo jongi dan ka por ngi sngo bish ni ngi sopi hun si bon ma gi jing sngo gi bas niu ka dan hang no ka dan ha kan ne ka jing im jongi ka ne ka sol ka jongi ka jing mut par khat ka bas niu ki jing sneo ba pher ki dan ha kan ne mat kan ne kalong ka perkhat betang ya kala de handai ublai ula bu ro po jongi ya kata ka mensim de kan ne ka mensim pat ka sit kwa ken menya slok bat ublai ka kwa ban duai ka kwa ban jan se ublai ti kini kilong gi lai tli benta jong ka jing im jong ubrio pat ngan ong phi habangi ko khot yangi ban chania habu ublai khot yangi ban chania ha u habaya de ya ka men ngidon kam ya ka jing bam ngidon kam ya ka jan ka nep ngidon kam ya ka yeng ka sem ngi ko mga ong mena ngidon kam ya uslam ngidon kam ya ka leer kita baro ka jing don kam jo ka met ka jongi ngi ha ban chania hanu ngi ha ban chania ha u blai te habangi phai pat ya ka jing don kam jong ni ka long jing im jongi mo ka ni ka sol ka jing mot che prakhat jongi ka bor jongi ban diet ka nu ka badai ka nu ka balaj ngidon kam yo men siam jo ublai ban ya rap yangi kum no bangin nang ban jet ya ka badai chet ong em let tip sngi mo khon da let tip sngi mo khon wa jo onam ya lang lok bagi perlok ki ba dakat mo ki long noti de lani let tip sngi pulia baha ka kot le ke ba baha mo khon manu ban ya ram dai ublai ken danu uyaram do men siam mo khon na mar ka ta ka da nginom la ban chani hala dia naman nala dia hi am ngi ko abe tang ban le ke basuk bar ga ke basuk man le pop man le ka bakla kata kalong ka basuk hnai ka tien ju ublai ka khot ingi ban le ya ka ba dei ke ka ba dei ka de ka man ka jong ublai te na kata ka daw ka ni ka sol ka jongi ka ni ka long jing im jongi kata ka ba kan thup ya ka jing mut ju par khat jongi ka ba kan thup ya ka man ka jongi ban jet mo bat ka ba kan thup ya ki jing sngo jongi ngi sngo si ngi sngo bha ngi sngo bishni ngi sngo pi hun yang nga ong mi phi ka don hang ni ki jing mut ngi par khat ki jing mut ke ba kumno baro khnang ba kan ni kan bha ngi don kam ban chania ha ublai ban chania ha men sim ju ublai banyalam yangi bat ban chania ha ka tien ka jong ublai ka ba hikai yangi ya ka hukum ka jong u tikita ka diga benta bangin chania ban kane ka mensim ka jong iru ka de ban chania ha ublai balai namar bada kane ka mensim ngiyo banya selok bat ublai ngiyo banya kren bat ublai te na ka ta ka daung ngidan ka man chania ha u knang ba kane ka mensim jongi kan yo ban jan gen bat ublai kan yo banya long parlok gen bat ublai dein em pi si song tanat em banan ki parlok te dan ki parlok ki beya jan pi song tanat pi shania pi nget bet beti parlok jong pi inum syukur ya pi nget bet beti parlok jong pi inum le ben ya pi mo inum le kanu ka basniu persya ya pi
den em te pi kwa ban ya don ka jing ya dei ka ba jan ba itu parlong te ublei ru ukhot yangi bangin don ka jing ya dei ka ba jan bat u kenang bangin la ban tei ya kata ka jing shania na che ong em yangi ki kristan bangin dei ban don ka jing ken den em hoi nginget ba u jisu mo mentale ka christmas ngi le rakhi ngi le sngoba ban ken mau ya ka jingwan long brio ko jong jisu nginget ba jisu de khon jong uble nginget ba mo uble ko pa jong i ba hab neng u ba pet u ba kni ngi ndai ngin shania ken man ka si ba uble jong i unlong u ba pet ba kni ya ki jing don kam jong i to haba ngipet ban shapang gani ka kentian shania kat kum ka google fit ka google pi play computer pi ong shu google se ban lap ya kata ka pi kwa ban tip shu google te kani ka google ha bangi play ke internet mo ya ka computer ka jongi ngi wa ke internet ya kani ka kentian shania ka batai kum ni ka ong trust mo la ni kata ka jing shania is firm belief in the reliability truth ability or strength of someone or something. Dilarang abu kaktin kasi kamut ka jinget baskem mo kata ka jingshania kamut ka jinget baskem halor ka jingla banshania reliability ta kamut pishania ken yaitu ibrio pi ba ilong iba yat bet dalam pishania enu pi oi ti ibrio te unga shania pi namar ba imju thok imju shukor ile be ka babha te kumta kata ka jing shania ka de kata ka jingen hanu ki badon ya kata ka jinglong ka bala banshania ki badon ya ka jing shisha ki badon ya kata ka jingla lani ka bor banle ya kata ka badai te manu badon kum kata ngi kibrio ngi bakla den em ngala ong epi mene ngi long kibrio kibla laptop ngi la do leno ya ka burom ke jong ublei den em la da pi ong asania epi kong balasuk ne le sia ka wei kasngi ngala ban bakla ngala ban la banom pendap ya kata ka ba pi shania hanga pi ong kong balasuk ngala shania shubu komentar kasngi mo ke jesen kena kala khot yang ban keren ban sam ya kenika kubor shapi ti shubu kumno ngadan gan nuri ndoi jingja ke jing im jonga ngam shimla banwan ari phila yashania yang banwan ngam shimla banwan te phila sosi de ne am ka program kala dekok de ne am ne namar baleng ada tang ka briute ngala ban ja ke yang ka ba nganum la ban pendap ya ka program ne ai ngo yo blai ba open la yang banwan menta kasni kata ka de tang ka example la ni ka nuksa te ngim la ban shania ki briu ki la ban don ino jing penwit ino jing penthut ne ublei ulong ubala ban shania namar kata ka daw hagani ka por ngasukwa ban pen i phi ba haba khot yangi ban shania ha ublei uta ublei ma uta ublei ti khendian ngasukwa ban jer hangni ki kerteng khendian ngitip ha kakten hebrew mo ki don shipon ki kerteng ki ba nganum la ban jer lut menta ka bagi khot ya ublei udan utabi ki ong ublei El Shaddai, El Elyon, Adonai, Yahweh, Jehovah Nisi, Jehovah Ra, Jehovah Rapha, Jehovah Sitkenu ki bon ma kini ki kerteng ju ublei ngi kham yo sngob ha uta u Jehovah dai barabot si ong ublei Jehovah si ong ublei Jehovah kata ka kerteng ka bang ngi ju sngob ha si phang ublei ti hang ne la se ngala ban kedo tang khendiat ong uni ublei El Shaddai ki Hebrew ki ong yo ublei la ngi ong ublei ba kraw ba don bor baro ngi ong ublei ba kraw ba don bor baro ka ba mut El Shaddai la ngi dwai ktin Hebrew ngi ong Lord El Shaddai ka ba mut Lord God Almighty ubadon bor baro la ngi ong Lord El Elyon tamut ublei uba long hajrong ki baro ladangi ong Jehovah Ra mut ublei the Lord my shepherd ublei no up lang brot jonga ladangi ong Jehovah Rapha ublei uba penkhia ni she pang shitom ne pet mentau usnam baru sisnam wan uni kenyang jipang covid barong ni sep tiang lut ngihap ya deng mas ngihap ya tak sanitizer mo ngihap ban le chibon ki kendon balai ban ya da ba uni virus unom rung ha kamet ke jongi unom penpang yangi handai ngitip ba hakane jing em ngila banya kendo i jing pang jing shitom handai hakaktin Hebrew ya ublei ki ong u Jehovah Rapha kabamut ublei uba penkhia lada pi ong kum tapi ong kum no don bagi brio bayam kum no don bagi brio ki ba pang ki klem yo khia ki yam ka bainong jo ka pop ka de jing yap den em labu yo brio ban yap
shisien hendrai ka jingpen khia ka ba ublei u ai ka long ka jingpen khia ba bom jukut ken ka tin ublei ko ong ba ya kan ni ka met jongi insa siu spa mut ban sa ai da ka ba thamai wat la hakane perthai sngi ngin hap yap ka ba ka sngi ka lai bande na ka jingpang ka la bande ni ki daw ki ba bon jing yap ngin hap ban yap naman ngi em ha ka perthai bala hap no ha ka pop mo te kumta handai ka ta ka jingpen khia ka ba Jehovah Rapha u ayangi ka long ka jingpen khia ba ka wai ka sngi ngin sa mi pat ngin sa yo ka met ka banam pangsho ngim hap shu banya deng mask mo ngim hap shu banya deng gloves ngim hap shu banya phong ki tu ki PPE mo ba ki ong ki doktor ki nurse ki hap man phong ki PPE hakata ka por ngin shong hakata ka perthai ka ba thamai ka ba ublei unon baro ki brio ki bla yo khia kindai ki bla yo khia om dei tang ya ka met handai ko mong ong i phi mene ka long jing im kuma ong phim ne blayo khia ya kan ni ka sol ken kan ni ka longjing im kumnung yo khia na ka bangi nget ha u jisu bola sha yam na ka benta ki pop jongi but ka snam ga jong u ga don ka bor ban site ki pop jongi te ka ta ga jing siu spa ka ba bleon ai kan long ga jing siu spa ya ka men bat ya ka men sim jongi te ka ta ka ditang ka we ka jing ka kerteng ka banga kwa ban ka do hang ni shapang ka ki kerteng jo ublei Jehovah Rapha but let's see kan ni ka we ru ngala ban ka do Jehovah Jireh ka pamot the Lord will provide ublay un penbiang ko mga ong ifimne ka met ka don kam ka jan ka nep ka bam ka di ka mo ka jakathya ka jakadam ka nang ta ka yeng manu ba provide ngidon gi oktin pareng God is our providence mo ting gi ong shu dwai bet ken shu kam kan ti bet bakata kan dei jonga ka dei jonga ne ngidon hapo kata ka providence de buk tin na pareng gi ong hapo ka jingpen biang ka jong ublei wat lang ila lepop wat lang ila ha ba ka pop wat lang ila do ya ka burom ka jong ublei ne ngitip ba uni ublei ubadap da ka jing iet yangi udang pen biang yangi ka tin ublei ko ong ai hu slap ha ki ba hok ba dei gi bomman ru u ai lut ki brio baro ang ni pertai wai ka sngi habaro ki bahok bat ki babom manru ne ka wei ka sngi ti un sa bishar ken ki bahok ru on bishar ki bapop ru on bishar ti namar kata ka daw knang bangin la banyo ki ai om tang ki jing don kam ko mo ngi phim ne om tang ki jonon kam jong ka ni ka met ne ki jing pen im ya ka ni ka sol ka jongi ni don kam man shania hoblei baling shania namar ba ublong ublei ubala ban pen im yangi mo ngi tip ba ublei ngi mani ya uni ublei ubalong ublei ukpa ublei ukun ublei men sim bakui ngi ki kristan ngi ngai ba mdai lai ngut ki blei ndai long uwei lai ngut ha uwei ublei ki se clear nga kum no kum ta war khon jongar udang clear kata nga su example ya phi kum ya ka peleng pi pai ka don ka shendrong ka don ka tu ka bali bat ka don ka bastam dai nam te handai pinaweng ya ka tu ka bastam phim la man khot peleng tang ka tu pi ong ka bastam jo ka peleng ne bu egg yok pinaweng tai ka bali pi ong ka egg white pinaweng ya ka shendrong pi ong ka tu ka shendrong mo te kumta ban khot ya ka peleng don kambaro lai tali kata ritang ka example ka barit khnam phin so thu te ublei pa ublei khun blei man sim khoi ru baro lai kini kilong ha uwei ublei baro lai kilong ha uwei ublei te kumta ngidon kam man shania ha uni ublei ubala baro te ha ni ka por ngakwa man pen I ya phi shapang uni ujisu ke namar ko mga ong phi menne kumnong in chania ladang im itho igi brio phila ma chania use shejong nem ki do not trust strangers wanum chania yaki mo yaki nong way phim tip yo de no shot no yo de no penyap brio phim tip phim itho te kumno pin chania kumta khnam bangin la ban chania yo bleiru ngidon kamban itho sha yo u mentan ngalak do pi kindiat Jehovah Rapha ba Jehovah Jireh unong penkhia ba unong penbiang ngi ba mentang ko ban kedoi pi Jisu kan ni ka baning kong ka ba Jisu ong I am the bread of life ong I am the bread of life ngalong ukpu jong ka jing im kan ni phila ban puli Yohanes nong ka ban riu dekat ka balai pusan ka bat ka ba sau pu pra to ha ba kedoi ukpu jong ka jing im mut ujing bam dai na bread le jing bam hendai Jisu long utau jing bam tang e ka met ka jongi hendai ulong jing bam ya kata ka sol ka jongi u ai ka jing tingen u ai ka jing suk ha ka man siam ka jongi nang ta u Jisu ru ong hang ni ong I am pikin mau em u blai ru ningkong u yo Moses o me pha le janga sa Egypt man ong kum no ki tu ki ha Egypt man ong kum no im Egypt man wa pha nga u blai u ong khilej ong ngalong
ngalong ubang ngalong ngapa I am that I am ulong pimla ban I past tense lani future tense lani present tense ublay udan menin udan menta udan bom jukut ban jukalla ong ka tin ke jong ublay ti uji suru hang ni uong I am mut menta ulong ka jingshai jong ka perthai ngidon kam nem ke jingshai la de chumudor ma phila ka khandau barok ka we ka perthai ka we ka dum dan jingshai dan singi dan benai dan keluar ngin le kumno lada dan electricity kumno nginya em tak ke jing dum to ya ka met ke jungi ublay ula ai ka ka jingshai ju ka singi jingshai ju ubna ban menta ublay ba ai ka boarding du mo ban sai ka ni ka boarding baginyo ai ka boarding electric hendai abo jisu ang along ka jingshai kamut ka jingshai ya ka sul ka jungi ya ka long jing im jungi kenang banginam ja lenti tisa ka wei ka bo jisu ang I am the gate ngalong ka khrdop kani phila ban pule lenong ka bashi phau khat ka ba nyau jong yo anis nga long ka khrdop haba phila chunu pidon kam man rung na ka gate dai nem ujisu ong tang nong to ken ubakiu na kanro ukiu na sakyar handai haba let chukunu kunu jakang idon kam ban rung na ka gate ujisu ru ong nga long ka khrdop haba ngi let cha ublai pa jongi ba beneng ngidon kam ban let nanu let dau jisu ti kumta udon kata ka jinglong ka bangila pan shanya kan ulong ka khrdop sha ublai pa jongi ba beneng nang tahang ni ong I am the good shepherd and I know my sheep and am known by my own ngalong unong aplang brot baba ngingilong kum kilang brot ladam don nong ap em kisakma ki ja ki hap syariat ki hap syaram Dekat lentia jungi maman kasngi ka jing im jinglong man sim jungi ngidon kaman shania ha ujisu namar unnum sha ma on tu yangi on lute yangi on penjap yangi on penjat yangi do syaitan den em yo anes lenong shipau dekat shipau on u syaitan uwan man tu ban lute ban penjap yangi nong yangi laptop khile dekat wat nam le tipsngi ukwa ban penpoy yangi sedujok ne jisu ong adeu nong ap lang brot babha te kumta habangi shania ha ujisu unum sha yangi ban ham haka pop nang tahap ujisu ong sakawai ka I am ngalong ujisu ong ngalong ka jingmi pat bat ka jing im mo ngalong ka jingmi pat meneng ong ipi ka bainong jong ka pop ka long ka jing yap ka bainong jong ka pop ka long ka jing yap hendai ujisu pat ulawan man syayam na gabenta jongi kumta uong ngalong ka jingmi pat habang shania ha ujisu habang inget ha ujisu habang shania ba ujisu la ban ai ka jing im ka mong ong ipi mne Jehovah Rapha upen khia tai ka ni ka met koi ka sini ka met ka nyam ne ka jing pen khia ba bom jukut banginyo e ka met ka ba thamai ti ujisu ro haba upen mi pat ingi ka sni ka ba unwan biang seperti nginyo e ka met ka ba thamai nang ta sa kawai ka I am ka ba ujisu ong I am the way the truth and the life kani phishit puli ba mo ngalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing im kalenti mdai ba ujisu nong alengan penilenti phi ban le chabeneng ong em ngalong manga kalenti dia nak kata kada habang ingeng bat shania ha ujisu ngin bakla lenti ha kawai kasni ondang ilakut ka jingya lenti jongi hang ni perthai ngin sarang ba mo phi ki hap ki baret pinsa san pinsa long khana samla pinsa long rang ba bat pinsa temen bat ka tin ublai ko ang ngin sayap kawai kasni mo ladam yap nak jing pang jing stam du yap nak jing long temen kani ka met kal anang tron kat nang temen mo nyo phau pra phau khandai posnam ki ba im eru tang chi spasnem te nahap hi ban yap tin dala yap ne chenu ujisu kan ong I am the way ngalong ka lenti te habang inget bat shani ha ujisu ondang ilakut ka jingya lenti hang ni perthai kadon sa ka wei pat ka jaka ka ba ujisu ong ala let ban pen kre na ka benta jong phi te ngi kwa kan ban shani ha ujisu khanang bangin nampoi sya kata ka jaka ka ba syaitan kwa ngi ban let ka dujok ngim kwa ban ne chata bat sa ka wei pat ka ba ujisu ong kani I am the true vine mo ngalong uta uding so wan uba im kini kiding so wan hakari Israel ki jurab bhashi bon bha te ude so obahadian bakila rab kishna bat ki jupenon kam ya kata ka wine bat ka wine lada ong ka wine la sebi office ngso bakla pin ong bakdi ka kiat kidi kiat em kam de ka kiat ka wine ka debe kum ka kenja so mo ka basna na uni uding so grape ni la ban ong tu jisu punya seriem ya la de bat uta uding so grape namar bale hapo ri Israel ki rab bhashi bon bha uni bekishna so bat ki ong ya tak umso wan balai ba uni udeng so wan pikan mau em ka kamba ka baning kong ka ba jisu le ha ka tu jingnya tho kana Galilea bala lut no kata ka wine ka kemi jung jisu ko ong la lut no ka wine le kum no
ka kemiu Jisu ka shania tu Jisu ba ula ban le ka kamba tu Jisu angan le kumno nei ong kumno pendap ya kitu ki kra baro khoi ki kra ki bahe bah bat pendap dak ko bat u Jisu udan ka bor ban pen kelawan ya katu ko hang nei ong I am the true vine ngalong udil so wan uba im tinaka ta kadaw ngiru habangi nget hau Jisu ta kamut ka ni ka soul ka jongi ka kamang lapin ifi mene ka tu ka long jing im baka spirit ka jongi baka mensiam jongi ka sno langken bat u Jisu bat ngiru ngin im ke nginum long gitu ki tenat ki bayam la ngilong ki tenat ki bayam hab dekat no yangi hab thang no hading ne habangi sno hau Jisu ngishani hau Jisu ngila ban long ki ba seiso kan habang seiso ta kamut ka jing pule puthi jong pi kan long ka ba seiso ki sap ki phong ki ba ublei ula ai pi pin long ki ba seiso let's say pinang ban ruai ndai ban penun kam baklai kata kasap pinang ban draw pinang ban sina jing sina pinang ban chimon ki kam ki ba ublei ula ai hangi ki sap haba pi sno hau Jisu pin seiso kan hoi kibun kibriu ki ba ai ka sap ban penun kam na ka benta ki bathala jo ka percaya ki la ban yo ka pisa shibon handai ka jingsuk kim la ban don u Jisu ong kum no nga ai ka jingsuk api kum ba ka percaya ka ai handai nga ai manga hapi u Jisu ong wat nam syap tiang ya ka percaya ha ka percaya don shibon ki jing jenjar wat nam syap tiang namar ngala job no manga ya ka percaya di kumta lengba ini por ibalengkot ngakwa manya thu ipi ki hep ki barit hang no pi shania balai bakhot ipi balai bang ikentu ipi man shania ha ublei namar yo ublei juong uta ublei ubalong omnipresent omniscient and omnipotent God omnipresent mut ublei ubadap lagi jaka baro phemla ban buri ela dia na ublei ka tin ublei ko ong ka beneng mat ki beneng ju ki beneng kamla ban ngam yo dai ublei ubak kedup ya ka beneng baki beneng dai ublei ubak kedup ya ki ya ka haw ya ka space baro ya ki klor ba ki met beneng baro dai ublei ubak kedup ya ki mdai maki bak kedup ya ublei ngisi ong ublei badap ya ka beneng mak ka khendo ne ka bible ko ong ba ka beneng baki beneng ji ki beneng kamla ban nyam ya tamun ublei udan sabar jang kita bat ublei ubam jukut omnipresent ma te ublei omniscient dai ublei ubat tiplet ke baro dan you way ru ba ublei tip nang ta omnipotent de ublei uba don bor uba laban le ke baro let's say pidon ke jing village ya no ki brio ki ba let's say village what your chief minister pyong chief minister ya rap se nga don ke ni ke jing to da ke jing ka ba malu mala ka ba ubrio ula ban banyarap handai da don ke jing ka ba mla banyarap ki u chief minister umde ba don bor baro tiun ong ni wa skoi APA mo ngamla te banyarap ipi ngam don bor te banyarap ipi ngi ki brio ngilong limited ngi don upot handai ublei te don mano ru bala man te pot yu ublei mla ban bu boundary la ni ban draw circle ban ong ublei shong hapo kan ni ka circle udon ka bor baro omnipotent God te namar kata kadaw ba udon gini gi jinglong te ngila man chania kan ndai tang man chunget ngan ya thu ipi nga long nga chukwa ban share khandian ngadai ka brio ka balai kendo sipun gijing bat ka wai ka long ngai kendo gijing pang yu pitem gijing pang cancer ngai tu ko por bap ngo hatrai ngai te try men pin khia no nga ngai te try men pin khia nga ki doktor kim chim ajing kerben ki doktor ki ong le si mol pila man ko ngala sumar handai ublei ukhat madu ong shania ndai tang man chunget handai ban chania ong nga pila ban chania balasuk la ban chania nga ngong try ot ngana ban chania try kat bam pat dei kata kasngi ka bangam pat dei ban let akani ka slak ndo try bang nang yo ban chakri me te ba kata kasngi ka ba ublei ula bu yang ban let ni slak ndo kam pat poi tengah chania ha ublei bat ublei pen open kia ban nadin kata open non kam yang akum ne bangan yo ban sam yo ka tin ka jo ublei tina kata ka daw ko heb berit ada pi kendu jing pi kendu jing ngi kendu jing pang ngi kendu nu jing jing sngo no men sim la ne jing sngo si mo ha ka jing im ka jongi u Jisu ulong uta ubala ban ayangi ka jing suk hap pedeng jo kita ladang ngasu ong pi wan su Jisu everything will be all right tamut pik mi lenti ba ong andale su Jisu kini kijing berkhot kin salet no handai gidon kijing ki banam let no handai ha pedeng jong kita kijing u Jisu uyat lengkat bat pi si ruai ka tu ko jing ruai ngi ki mak jing ruai chorus ngadang rit mangar ngi si ruai he walks with me and talks with me along life's narrow way uyat bat nga ukran bat nga ha ki lenti ki bakim jo ka jing im tingi kum ki kristan ngin ya kendo he baret ngam kwa ban manya tho ipi da ka ai ka bom shisha ka tien ublei ko ong ngin ya kendo ki jing
ngamdai banga penting ya pi ndai ngak pensilur pa ya pi ban shania hau jisu nama kumbang ala bata ya pi ulang ubala ban le ke bara ubala ban yarap ya pi ubala ban kedup ya pi unya dengkat bat pi unia ublai uba kapor kamla ban te khom ya u ka beneng kamla ban te khom ya u handai ukloi pat ban wan ha jaka badan mangabat pi ba un ya dengkat bat ngabat pi ha kapor jonga jong pi un ya dengkat bat ngi ba un don dengkat bat ngi ba un yarap un kedup ondang ulak kedup yangi balai busha yangi ban yasha ki jing kenang ba on pen thamai ya kata ka benta ka bala hap no jengi mo ka do no jengi ka bala laptop ka bala sarang ka bala jaklia dan kaman kerset dai dak ni ki jing ho yu ji susaj ya ka pop jengi ma bi pop jengi ni ka jinglong ka jengi ya ka karakter ka jengi ladang ngilong ki babishni ublay hapan disiplin yang hapan sya ke jing ladang ngilong ki basarong ki bameng ublay hap bo yang ki jaka bangin yo hikai bangin long ki basngorit hapdeng jung kita ki jing tenjuk jing uji su udan dengkat te kumta leng ba kan ka khubor ka barit na khot ye pi baro ki hep ki ba ba pinwan Syau jisu nget hau ulong bala mat shania hau bedeng gijing baro unong yarap jong pi te hakani ka por nga shimlu ikani ka kabu ban ai khublai Christmas ye pi baro ki hap ki baret ublai na gamenta ka burom ga jong u amen Ni ai khublai ye pi kong na ka benta ka khubor ka ba pilasam hakani ka step ka bamenta ya ki khon hep ki baret ki jong kani ka balang bat kumju ru ya ki khon hep baro ki bala ban yo sngo ling ba ki ni ki kor bat ni ai ngo ru ya ublei ba philapen kan mau yangi kum ka jing ya seng khna bangi la shisha ban shania ha ublei di hakani ka por ngi lapoi shaka ba waino jong ka jing shakri ka jongi ngindang yo sakawai pat ka jing shakri kabaar bat nakabenta kaniru ngi khot sngo bhaya pi ba kum ki khon khna jong kabalang bat ki weipat ki khon khna ki beyo lingba ki ni ki YouTube channel bat ki beyo ru lingba ka local channel ba phinnang yai beteng ban shakri lem bat ngi ya penwai hakani ka por da ka jingrai ka ba henriu spa lai phupra bat ar spa hnyo phulai na ka barim ka jing penwai ka jing rai ka bahan riu spa lai pupra bat ar spa hnyo phulai na ka barim ngakerpat epi ki khna baro ki badon hala ki jong ki yeng ki sem ki jong pi pin sngo bha ban ya yeng lang baro ngin ya ong lang ya ka jing dwai utrai bat hadien kata ngin sa yo ya ka jing kar khu penwai ko khpa jongi uba habneng long ba khot ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me hakhando kumba habneng to aingi menta ki jingbam jongi ki bahala kasngi to map ru ingi ki ringkang ki jongi kumbangi ru ngi map ki bale sneu yangi to wat yalam ingi shaka jing penshoi ndrei sumari ngi na ka basneu na ba jong me long ka hima ka bor bat ka burom ru hala karta amen
hak ba why not to ai ba ka jing ai ke badap yang jo ublei ukpa ublei ukun but ublei men sim ba khoi kini lai kin don rekat lem but ki khun khna ki badan hak ni ka balang ka jongi don rekat lem but ki khun khna ki badan hak ka ri ka jongi but kum ju ru ye ki khun khna ki badan satlak jong ka ni ka perthai ki badan ban shakri but pendan burom ya ka kerteng ka ba khoi ye ka jongi nadu menta but shadu ki bom ju kotru amen.